ki sordar jong ken riu tili ki shnong ki lapen ram juri kini ki pajba ba pakhang lenti ka magistrate ki officer jong ka MECL but ki pajba ba tumu ban wan shimbenta ha ka public hearing jong ka umngot hydroelectric project ha siang khnai hene ka pratre ko banai ya yong arajar arpoi haba crunch ki lat patai kubor kin ki sordar ki lapan pau ka jing sngo khia bat pen ram ya ka jing le ki pajba ki ba khang persha ban pen loi kan ka public hearing halor ka nongrem ba ka jing persha ka long ba ka jing den ya ka kan ktai ka bri bat ka rep ka yang ki jongki ngang keren bet siapa dai ko khang jong ne ka benta tenal yang jonga kum sudah senang jong siang khnai nga dap ka jing sngo khia hadu kata namar kalong kai ka ba long thamula bat kai ka ba pensa din jangi sanai sa kathan jangi sanai sa kathan jangi sanai sa war tekanai long pampau kai ka ba ngidang sa din abro kaliang balai hadu kanne ki blok ya surap kanne ki pampau kalong ba ngidang sa din te nanang janga ngam kwa bagin long kum kine ki jingjia te ngam satanat ban I kum kine ki ba pensa bi ne pensa dum yangi hagawai pat banta handrai ngam dan ban kan tho handrai kalong kai pat ka ba ngis ngeu sa din hagawai pat banta namar ngis bon ki banta ka saja nakapor sa kapor kaju ka banta te nga haji siya nga sngaw ba ladawan ka ka project kalong kai kajing ku bat kajing mentoy nam ta jong I ginong sang sinong sene kathan jong I barok kowe te nga tangita kinten ngamla ang kren sibon nengam kwa pun pampaw ta ndre kanai kai kabangat rang bangga kuwa ba kanang project yung siya kadeban orlong namar ngidang sa din habro kiliang lada don ka project dawan kini project kalong kay kajing ko ba kay ka ba ay lat thaulat thaulong tinam ta jungi kinang sang sinong sene ka than jungi ndre kay ka bang susi kalong nakaliang ka jungi ngila pangkret ya ka bangin pensu pat ba lade bangin pensu ya kanu ka jing dawa lani kimat jing dawa na kaliang jong ka jongi kum kasnong lani jong ka than hi barok kowe hindre ka pasusi ngim yo ya gani ka benta namar ba gi sha blok lantino na kaliang ki officer nadu EDC badai ben sim ya gani ka benta kum I magistrate lani ben sim ya ka ne ka meeting ka bangin penyat ya gani ka por ila sha khang lantino ti ngamdon sibun manong kawai ka bang susi kalong hakajing sisa barok na pedang jongi ngidon ka benta bangin yawan hangni hakani ka daralani ka pendal ka bangin penso ba ya ka ka jingso ka jongi langi dei ben persya lane la ngi dei ben sya ya ka project ngim khang lane ngim dawa yano ben penso nrengi pli laidot kalat ka pli na ka benta ka jongi bangin penso ya ka bangi don hakamansim lane ngi kwa ya ka ben penso ya ka jingso ka jongi ladangi so dei ben khang lane ladangi so dei ben dawa ladangi so dei ben sya ka syong hakarai bat kamon ka jongi kum ki pat ba handrai ka ba susi ka long menta ngim yo ikata ka jing penso ke hakajing sisa ngim dei ben blok ya gani galanti namar gani galanti la sna khnang na ka benta bak ngin yen kham tam na ka benta ba ka jingdon kam ka jongi ya ka no ka jing dawa ha ka jing dei bat ka imlang ka salang